him. Oh, come, let us adore him. Oh, come, let us adore him, Christ the Lord, God of God. Kajing puli nagi kitab u Isaya nong yethu lupa. Kalan nong gaban riu phau kad khot iwei hadu an riu. To yang to tenshan na balawan kajing shai jongpa. Mat kaburom utrai kala phalang halor jongpa. Kat ba kajing dom kadang tap ya kaperthai. Mat halor kijaj min riu kadon kajing yong yet teliu. Utrai wan pau halor jongpa. Baliu i kaburom jong u halor jongpa. Kijaj ben riu kin sewan shakajing shai jongpa. Bat kis iem shakajing pernai jongpa kabanang kiu. Tokmiet ya lagi kman. Patopet saudong baro ki alum lembong mat kiawan shapa ki khon shenrang jongpa na jangai kiawan bat ya ki khon kan thai jongpa la shura hakik sangkti enda payo i yakane phansa phuman kadono jongpa kan sakande da ka jingkmen na ba ka duriau kan sa thelut shapa kat ba kadon bat phansa khorlut ya kaspa ki jaj benriu pansadap semam da ki ud bat ki ud shong na median bat epha belen ba na sheba kinyawan bat kinyara ya kaksiar bat kadhop iubi da ka barwai jingero ya utrai kaktien jong utrai kajing puli nakashiti jong Paulus apostol sha ki Ephesus kalnong balai kadkhot ar hadu lai bat san hadu enriu Daina kane kadaw bahanga Paulus ukoidi nakabanta Kris Jisu haga kerteng jong pi ki gentle lapan pau ya kasaindor bari jong ublay kabangai tho lengkot haneng yaw ba ki breu kim jutip haki juk ba menshua Henry menta lapan pau daw mensiam haki apostol bakuj bat kinong yethu lupa hadu kat ni kata kalong ha Kris Jisu ki gentle kiyo pateng lang bat kiju kilong kidukhot jong kaju kamen bat kiyo benta ha kajing kular da kajing yalap ya ka gospel kaktin jong utrai kajing puli naga gospel jong Matthews kalenong kabaar kadukhon iwei hadu khadar Lakhau Jisu hakashnong Bethlehem hari Judea menba lalong sim u Herod Slem hadien katto katne kistat khlor na rimingi kilawan sa Jerusalem bat kilay kali hangno lakhau khunlong ubalong usim kiju nilayo i yaw khlor jong u hamingi bat ngilawan ban mane ya u habale sngew ya kata usim Herod ulapisah jengmut bat kinong Jerusalem ru kumju ulakhot lang ya kirang ba lang do bat kistat an bat ulatoket nangno hangno lakhayaw Jisu hakashnong Bethlehem ha Judea kila jubam unong yethu lupa ulatho kumne mapha ko Bethlehem ri Judea phamlong dalei kabarit tam hapadeng kibakrau batri Juda naba Napa unmi unok sensyar uban yalam yau pai Israel jonga. Kumta Herod ulakhot jar-jar kirustan nami ngi bad ulah keli bnia naki ya kapor bau tau klur lapau haki. Nang tau lapha eki sa Bethlehem da ka baptha kumni tokhi laiwat bnia ya ukhlung. Bad enda fishem ya u sa pentip lam yanga bad ngaru ngandup lej ban mane ya u. Enda kumta kilami halenti kilo i yaw klur uju uba kilo i hamingi bau yaj akhmat jengki hadu ba unda poi bat unsange halor kajaka ha kaba ukhlung udon kila kemen shikat dai habalaik kila yo i yaw klur kila rung hapo yeng bat kila lab ya u khunlung bat kakemi jong u kamaria kila dem ngon bat kila mane ya u
nang ta kila loit yala kisong bat kila terwa hau ya kejing ai subha kaksiar kejing ubi bat kamir lamaham ki ha kejing po sneu ba leit phai shau Herod kumta kila leit no shalakari dakawai pat kalenti ka gospel jong utray